Nagabenta ki khubor ba man kasni page but subscribe ya u Anton News. Kublai phi baru kini gilongi khubor bam takasni. Kameri Ro Center for Special Education mentakasni ka khatnyot rek kala pelong da ka Iaid Rally halat umkhra kumshi benta na ka banyele pyrshah ka jingdih duma. Ya kani ka program la pelong da ka tehi ka center shibenta ban ai jingi ka isha ki pat ba halor ka jing shakta jong ka jing im ubriu ha ka jingdih duma bar ka bala ro ban kta ek la air ban ring men sim ha ka ni ka sngi la ra lang ki plakat bala ya shimbenta da ki Khynnah kinong hi kai na kaliang jong ka center kaladon jingtmu ban penduk pendam si sendon ni ka jingdih duma hatala wiar saudong jong ki benta ka school da ka jing snok tilang jong ki babun balang.